Habakran berkilat petai kubur hadin ke jingkendo Myntri ulai thu bana kaleng executive member ulakular ban aipor CTO ye kita kilai fly ngut kita dukan ban penbiang ye kikot kislah. Jingkendo ye ba Paul Lyngdoh bepet Iaka trade license in charge ke trade ang ni po district council bangawan rekat bat kitu ki beriu napo Nongmensong kiba Shah khang ki dukan ke jongki kumagalong menta don ki dukan ki khang don ki dukan ki khang dan don ki dukan ki belayu lesen don ki dukan ki bam lesen ke kham sosi galong nagaleng jong itu ki belarem ki belakha la he lasan la lagi genuine non tribal ki beladon la jong yang kesem kitu ki myo lesen la ki Shah khang ndri kitu ki be ki bam don yang don sem kadang wan menen miski kitu be ki yo lesen te kata galong open sosi ya yu dan wan ben gendo ya i in charge jong trade jong ke RiKhasi la autonomous district council ba Paul Lyngdoh ban pe lem ke jingye ke bagi kendua ke ba Khadc jaka bat omde tang katang ngi ban pe du jong ga barok ga wei hi ke po ga ne ga sorselong jongi ke state jongi hi ba kinu ke genuine banu no ke belong genuine non tribal na genuine citizen this community menjadi deprive ya ga livelihood ke jongki ya ga man ke jingi mu jongki pi ke ni la leble na do gitu ke por man shwa adu shwa bandon nonggala dan adu ki por ki department kementerian jongki ki teng be kata kami jongki bela don lupa do man shwa bon sen la apply don ki belayo NOC ru andre bode na galyang jong ga district council ru ngam tip ne ga daw yang bela don NOC bela apply la dep tap calan la tap nong sidong kita ru myo don bela don license kita ru men claim renew shu tiga don bon ba ki ba haban permit dengan district council aja kerpa juga ba pol ngong ba di ban psa ban pleno itu kedukan baro nomor ba ka akta ya jing kamai jakpo ka jongki nomor ba kiden ki bodi tang bodi kuai dempo dan ki bodi mumu hasurak lenti sengkin dan ki bodi bare harta gasi haga jing ban kesan jika bodi ban aswa ke shokos notice macam lai la shukang ai be da closure notice ti kata la penwara ke jing ye bobon ni gitu ki bodi belak pengkre bandi jing dia ki bodi jur ki bodi jeb ki bodi dokha kita baro la su set no sepo ba la su lalong la pende no ya ga jingim yang itu babun ke adon ki baladon ke NOC na du tu por kendai pesan kendai punyo kendai pupra gitu adon ketaru kem apply claim your license ki bon ki kijat ke bagas district council ka dungkaman pet ke bahok bade genuine bagi benyo ai ka hok jungki Habai keren par bot ba Paul Lyngdoh ulong bana kaliang ka konsel hi kan pendap be yala ka jong ka kamram kumbal terong bat kat kum ki kendon bade ben bot wala ka taru ulong pat bakin bisare ki te ki kot kisla ki ba ki te ki life lightly ki dukan kin pha ashwa kin sim ya karai the delegation ke ba lam da ba elek bade Myntri Sorkar bat kum jo local MLA jong pentorum kra kalong halor jong ke jing khang jong ke enforcement wing jong ni ka council ya ki dukan ki badan lai pulai tylli ki bam possess ki bam don ya ka trade license but ka petition ke jong I nak benta kini ki brio ki wala Shah khang no ki dukan kalong bagani ka kata ya ka livelihood dan ka kamai ka ji ke jongki de haka jingi kren menta ski ngala ban ya ka we kamat bat kata kolong ba kani ka department bat ka council kaya strictly kat kum ki kendon jong ka regulation ka kendai spa san pusau bat ki rules bal thau hadin jong ka regulation ka kendai spa san pu kendai ki bade ka wala khahi na ka constitution jong ka ri India ka 6 schedule di hakani ke jingi kren ilapan pa ba nakini ki life lai ngut don naki ki bala khala im la sa la slam ha Nongmensong di ke jing penchai nak liang ke jongi kolong baik kata ba bat ngan kenduru iki pak ba bakin pule ya kene ke regulation bangi ya baik tik kat kum ki kendon bala bu daga regulation di namar jong ga jing penskau ga jong kani ka kenhun balai lam da local MLA ngala ong kiba ka ne ka council ngan sa shem ya ka detailed report jong iwe ka we pa ko ne ki life lightly ki dukan kiba la Shah khang tilada ka don ka no ko ba kumbaki ki kam
ba kalong ka jingle ka ba klamya kat kum ke kendon de ya kata kamut ngi kilaban review den reka jing kena ka allegation ka ba kambut hi kalong ba kini kibrio lawat la kelas slam bru kimyo ya ka NOC naka dot barshnok de kata di dak wipat ka kamat de ngalong ba haka por ngin support kat to ni singila se kuma shiteo ban examine biangi ban examine ya baro kawai pekoi neki documents jong kini kiba ngila khang but ngin let strictly according to the merit of the case hang no kaba kalong kaba syongnya but ba ki fulfill ya ka kendon jong ka act ya kita ngin consider ba light nang ta nginom la ya ka license kim don kata kalong Shah ba kim don pada naki kiba pedi ba kila don tengi ki license haki stem kiba mensuado Henry klam renew show ya ka NOC jongki daga dor basno daga bang mentan kamut ngin hapan shim yaki case by case marka ka case jong uwei ke phena ka jong uwei pat kat kum ka provision jong kane ka anyi kam da don kam ya ngi bagin ai show cause notice ya no kalong simple ba driver ubanya ya ka taxi udai bandon ya ka driving license bat ka permit kam don kam ba ka office jong DTO kan lek sam notice pan ong ba meladon license ni am ba menya ai kali meladon permit ni am ba menya ai kali kalong simple kum kata hi ka jing play claim ka jing toket kanum la ban long hang nong noru Henry ka ba kumbang ong mentan lada kadon kano ka jing shisha hakata ka jing ong ba kilabiang ki kot kisla de ya kata ngin examine Henry prima facie kumbang ilalai hi ban kadak ya ka ni ka drive persya ki illegal traders ka pau ba kini ki live hulai kini ki ba mbiang ki kot kisla kani kamdei kani ka syuki ka bang syong kamdei ka ba penki pensyong penyang kat kom ka pressure ngi don hang ni ban pendap ya ka constitutional mandate kani kamdei ka jingle jong ba pol ko rio shimet nga sujaran khat ban syong ha kani ka syuki dengan ban discharge ya ka jingkit klik ka jonga kumbangi habang shim ya ka jingsmai ngiong without fear or favor affection or ill will klaim gajing syapting klaim gajing syaliang kata kat di ka kentian ke bangi syem klaim gajing so it you know klaim gajing isi you know de ngi discharge gajing kitlet jungi kum kata da kata mensip kani ketika regulation ka ba ladon haswa ban kha ya ka megalearu kani ketika regulation ka ba pihak ban syem bhai kani ba mentangi kren yaki special economic zones hendai kani ka konsep jong ka special economic zone kala khana na kani ka provision ba ka banyada ya ka jing khai pateng jong ki jai mre ki barang klot akayo ka kot lathau ya kani ka regulation te ka bamut ba ki yo ki jongi ki snong ki jongi ki dei ban ai khambun ka advantage ki try snong ha ka khai ka pateng balai ngim shimlala ban lek kumta hakini ki snam borok te ka dei phi bapin research laban kado hangni ba jingkhang ju ka konsel ye kite gi dukan han Nongmensong ka de halo ka nongrim ba kimdon satyai ki trading license kibo biang kat kum gi kendon trading by non travel regulation act